Blaypi barok bapak yanika Peternak Ministry hanika sengi ngaingu ru yublay beladon dekat banga hanika sengi belai nga kakani kalat bangan yo ban plai atas ngeni ke jonga madeki egi kamba pa lele ka jingem ke jonga te hanika por maru ban klam dai play pastor mat barok pastor bedan hanika Ministry kumju ru kiba don dekat hangni bat ngi temta ni por swa bangan a ka jing pla jonga long ba kat bedang ya ki por bangadang long ka jing long samla ka jonga laya sya ba ka perthai laya lingba ba ka perthai kat no ngobang ba ka ta jing ya jonga ba ka perthai kat mang ya ki por kat no jing sobang syang lamat ki baro jonga ni ka perthai bat ha ba khat do ngai kan do bi lok jonga ondang lai kan do bi lok lai syong lai sa kat ba i apa isa ka prasnam knai snam mang layo ro igini kun lai ngot te andang layo igini kun klapoi pat kajing huri hura bat andang lai huri hura andika por lockdown lai poi kajing huri hura kajing ya pai ya pra kayeng kasam te ngasngo kumba donlat don ti su ld somba sanu ngan lek ngamso don caka su rei andang lai syong hayeng imei kumto gatto ne bna shwa kadon kajing pang kajing em jonga kawan ja we kajing ja ba dung biang ya chat jonga te kat ba long kumta dien ngasyong hayeng kumto la sibnai e ngam jam tak chat le sim gidawai gidasin ye myo jingkoj rei aku por akan ma ban perkhat perkawan tajing mut jing perkhat jonga bat kadai hiru ka plan ke jong blai kene kan ma ban sim ya ka bible bat hawang sim ya ka bible ngapule ya ka bible kat bangana pule nadu ka basdang da genesis ter hadu gitu delapai habdo ka sam ondang la pule kita khot bible kunta ngasau thu plang adon kamsya unang penim basimet yang ngaru te kunta layak kunta kata jing pule ke jonga ka bible tak kecat ke jonga kan ami ka wes ngiru ngamla ban yang lasu tia jing tia bagi kita yau teh dien to hakawe singi kat bangadang ketiam step akan mau ngamba imeju yalap khana ru yang bat kinya kharu baro e kiju yalap khana ge amba balai phim pediang noi jisu ba phiru pidon kam ban pediang e u mardai tang ma u bala ban pen im ya kam sim jong phi teh dien ta ngadwai onang ladwai ta step kedai ke step keba kata step kebangan yo sya kajing kemen ke bakrau kat banganang duai ngasmo kedon kajing kta ka mesti mo jonga anda kamta layak kita kajing duai jonga ngan ladap manduai ngaki na jing thia ngaya habar ngala banya ta syong habung ta po baranda ngapai kechat kaki at ski takacaka badan anda laki at kamta tangonga tip balai kanja ayu kamne yanga nga khot email te email yang nga tom lei ra la jambat ta dien to don tak mesim jonga to ngan sania bitang hoblai ma ulabu la tha ngi ne sla pertai ta ka ai gawe kelong ka ba ngi ngin sania ha u dien ta kata ka jaka badan ngadang sim ka de i pin ngadung umi tau dieng ando lami tau dieng ngasngo thu ngoplang kamdai ka bor nanga kedai ka bor jong blai bala pan le hadu kan ne kacingim jonga te dien ta layak kita kisngi ya to lasdang man le jesang bagi bahayeng bagi para ba imei tang layak kita por ngalay le ban le jesang bagi man ka sonde ha ngasmat ban le jesang lasmat hi ban pulih ta bible ta dien to kadon pas kajing pang kan sengka ka jonga kapang sengka hadu bang thia ngan damru kala jenjar la pendik yang ngatre ngakta ru ngajenjar teh dien to ong imei kili sim dawai khasin oswali sumar khasin ali pakhem teh dien to ngala pakhem di brio la keleng mo kasnong la saungut sangut nong khem la ngam sim yo jingkoj dien to ki bahayeng jonga i mi he ta i henman arkmi yeru klayong persyang men sim dawai doktor nomor boyo badai ba utama ki omba pang singkai te yo deki badon mau e kerung lene ki klai tanga to apen kongu ya kai jingang ki bahaya lalai mensim tik dawai doktor
nang lalit ban sim ke doi doktor kila ong doktor ba pihak ban lek scanning pihak ban lek x-ray ne kat nong la slide ta kajing im ngongat kat ni kat jing slide kajing im ngasong rekat bi mai pa yeng kumta ngan penjenjar sayeng ong kat no mong so slide kadon kapor bang sim ta karai kam sim na di dai ngong bang imat masuk bang ayam kasuk bang ayam trai bang im sa kum ne pertai ngan ladang im kum ni ngan penjenjar ki bahiyeng basamแต่กันนางมีกวยกระปอร์ตะกจิงปังกะจงาคำชมลาจิงก้อยสันนันยังกันดังdi dawai doktor ngam jamแต่เดือนตัวแต่งายายชะไปkataต้องอะไรเจสังไปฮีมันสันเดรุอะไรไปฮีก็จิงสังอะพุเลไปฮีก็ไบเบิลต้องยาละยาตะกิปอร์ผมตาaduh ba lakot ke sisnam sitang tะกจิงปังคำชมละjam terat ada yang nang ong lisim dawai no sasanoแต่para bai trailang tong to gidan gi ba ai jingmut phila ban le kum ne kum tai gidan gi ba ong ki dang step le exercise don gi ba ong kadang la ba phi suma doktor tang la sngap kita gi jing ong gi brio lalong lalai pujat ma atep para brio ngi ai ta ka jingmut ban le om ta ngam syam la pediang hi ka taru tong ngap hi tadi nang to nang ya ipor gisngi masuk tu ba ki barok ide jing lek jongai mga jingai no tra da jadi kata kat banga dang thea long na du mun suar ngaja ngaju pos niu ba ngaju pendwai ki brio lane ngaju pendwai kanu ko jaka ngaju pendwai ngasai kan ma ta jing pos niu ha ka jing pos niu ko ya la jing pos niu mo ngam na dai than kata bangan pelit jengmut ta man la kapor hi kesaiwan kata jing pos niu nga mal pendwai lane ngapen long ta long mi ku mga pendwai ki brio ta pendwai ki perlok pendwai ki bahiem basam man kut ki jaka kajuan ta jing pos niu mga sat long ta ta dia to tharai nga perkhat ka ta kapor mga perkhat nga kani baro kade ka jing pha jong blai om ka jing pos niu ka jonga ade nang ta laya ki por ta layai perkhat ya kata ta la hun no at ka masim lu jeng ta da dai ka mon jong blai ta on sapli hi galat kal ti nga bang long kum taro dien to ngayat be kum ta ngam so thu pat te ta jing dai jonga bu blai ka long no siliang khat ngadon chu blai siliang khat ngadon cha pertai sondim to ngala le jesang am nangwan jesang sondim la don hieng la ha chaka bangan pelut por khambun ya ka bible penut por kini ki mobile ya tur mah tentang la kompet kini ki Instagram ya mah kum pertai mentale Instagram ya ru ta dien to ngam so thu hi rayak ta jing ya jonga adien kat nang ya ta ki por ngalanang ya ta bat bun sien ru ngas ngolong sarong ta halde ngoni ngas ngau kamersim jonga ngolong sarong ba tentang ngah baterai ru ngasa yo jingyaro ang ne tah ngayo kajing yaro tang so sarong bhael de tamangam tepta kajing sarong ka jonga kawan naswa kajing jot kataru lada pipuli nak probab ba khan riu kad khot ka bakhat pra pinlap irta ta dien to ngam so thu irta kajing long jonga pangas ngalong bru basarong da hawe kasngi kat nang yai ka we ka por sa we pat kawan ka we kajing ja ba kawan kat jing sofri akam sim ko jonga kawan kata jing thang sim hu ba tang ngan im hani perthai kat ni ka jing selang kat ni ka jing kordet masakri yu blairu kat ni ka jing janjar larangam sakri le kum mensuang ngam ju sakri ong ayo ka jing keman ka jing sobha kat bangakwa ngabiang rek ondang lak sakri yu le kat no ka jing janjar ngamat kat no ka jing kita ki depression ban ka jing im jonga ong aduh kat ni ta sanu kan ngan pai untuk boleh la udang yo sngo la udang is nei ne amenga ne tup udang map ne mi pop ki jonga drai kat banang ya ki por ya ta ngai pulih he ka dia ta ka bible te kam ta ha ka we ka sngi kat bangadang song hayeng bangadang song hayeng ai pusan ya kata ka ai baro kawan kata kasur ba ong ba wat numdu jingkerman apa syakri ya ublai bo em wanam do jingkerman apa pipului ya ka ktien jong ublai mar ktien jong ublai ka long ba em bat
adi nanta tip kandai sisa kata kaktin ba ong ba ublay ulong ublay ba em na tip ngam pelai jingmut kenyata dia tu to ngakut lakut no ta don hakawe kesngipan kat bangadang don apa babla ngayo kan panpej kan kawe ka video nang ka internet ministry jong i pastor mantai apa ya kan ka video katuka video ka baong shanungan like apa ya tu kan video ka kata sya kan si mo jonga kat banganang pej kanang kata ka jing em mo jonga nang sngutu sya ba ngadon kam sya pleng yung nong pen em siman ngadon kam ban IT na du ka nut ka jonga ta hadiah nang to kat banganang pej kita ki umat ki jonga ki jauh ki tuit na ta din to ngapelip ya tak mobile ngadam tak krup kita khosi ku jonga tak sakasyong ada dam krup ada kerpat utrai ngal ku play pa jingi bahab nang ladam mi midang iman yang abang ngandang iman yang percaya tu ai ka bor ngabang la penyala ini ki bor jing tum ki bor jing percaya jong ki suitan kum tang kerpat no bulai ta ka por ki wan paulut ki banga ngale ta ki wan paulut upen paulut tat bulai wang bulai sisa jui no pi lemar ba kat ukun serong auria nrai ukpa jong syam la no bat syam la jengai no wad lada ni ukun serong auria wan pai biang seuru ta upediang elo jong ukun ba sungtu ukun udon kam ya jingkela ti ta banga perkhat ikata so thu bu trai ukhat yang nakajing i jong andang lah pai sia su ong ayo ama tak kajing i ko jong ko bam ngamla ta ban yanu jor ba kajing i jong kan pertai tang kajing i jong ko pertai am pinyo sipor pintu na pinyo jing sobha sipor pinyo kajing so si sipor ndra kajing i jong ulayam kalong bi si junam hadu pindayap nang ni sla pertai ru kajing i jong kan nomkut ra tetapi PIT nadu donut PIT seutra yang pinum bawera pin sakri uru anda pila IT nadu donut ke jong pi pin sakri katno pin sobang katno pin sngo hun sya ta jing sakri jong pi wal da pia piang selenti sengkin ru pin so komen siam ha mong ni ki kum ki kimi ki pa bonsin ki ju don ru kan siam man ong ba ni ki khon jonga ki smart an jesang ki khon jonga ki long kumta ki ro ta ki sngo sarong ta andrai kim tip ta baka balang kamla ta ban pen em kabalang hi no kamla ban pen em tapi pim IT na to donut ladi hi pin nomla ban ong baka balang kan pen em tang balang andrai ning kong kadai ban na kam siam de jong pi hi don kam ban IT lot shouplay na du donut jong pi mar pi tip baka donut kam siam jong pi lana kani ka donut kam siam jong ngaru ni ka mat ka jong pi ka mat ka jong ngaru kam dai ta ka jong nga jong pi ka de jong ublai hi tapi piong ba nga em kum ne nga piang bai nga ya kum ne nga piang bai em kata kam la long dam dai hi na kamon ka jong ukpa pinam biang haba pia lenti sengkin ro umta haba pi pai su ai lut na du ka do no jong pi ai lut wan num kam nong kan ti ba ka dai ka jong pi ai ba kan dai ka jong na ta da ka jing em ka jong nga man ta ondang lai siam sia yo Yesus Kristus am ngayo ka jing pen khia ngayo mat lut itaki kamba ka jong ka jing em ka jong nga bat kata ka jing mat ka jong nga em hakawe kapor aswa ka ni ka election ka bawan menta usnam ngali wat las bangali wat ta nong kham ngan liwat ni nong kham dang ai kendo ngan yo ban pha kham ban pha sumar ndrai fitem anang la liwat ta kalong tung ka tangkum ka lalong no kum ka lalong kum no lalong kum ka basuli sang len kum tu superlok ndrai ngan lawan phai hat kamiet hi ngan ngada phai kmat sutrai ngonga atrai isne ka jing em jonga le ma me ka ai baro ngada ai lut ta ya ka donut la deru ngai lut chu bo hi un le ki baro mta ka jing em jonga ta kamiet ngada duai sya nadu ka donut ngada IT lut tan tang dien arsngi ngayo jing pengkoj adu ba tak singkai ke jonga kan khlem la asu ban pentut e ka jing em jonga abang atre ngak ta rong la abang abang ngayang ngathia ngadam ngayo thia suk ngayo thia sang bat hakawe ka sngiru
ayo amat kowe kakamba no try am kowe kasengi bangamut nuan sinisha puternat sinisha I pastor mantai mestap aswa bangan ki na batia ngaso bang hata katia hata kamit am ha mestap ta ngamut ban ki dan bawan ban kata ni kan mensiam jonga ani maradap kata hata mensiam kemen mensiam jonga tapi habang aki mestap ani ngonga manu bawan ban kata dengan la opoi sini sepo puternat am itu hi pastor kan in pastor ban kata ublai kan pi mendai ban kata mana-mana ro margom tang asong tu siap lang kade kti jong ublai ban kata bat akat por bang ayo jeng pun ko yakni ka sengkaru ngatia man met don bawan ban yang akli tia jongan kom ta jing don nong yang ta ani ka das ngosingan ta man siam jonga habang tia ru tatian tu apa ke RPG arsitek yang tu kelong berslap ke benang tang semua madon paraj yang tu tengah kendit no ngapet dan iyai tadam don iyai nang ta hadian tong ayo tia ngasung badon pat bawan man selut kemet ke jonga wan man yang kli tia kli bang tia ngam saj long saj don hi ke bible ro saj bo bible man ada pulen tu sat tia tang semua don ba bayang pat na kli tia jonga ngamut ban pet ta gini kemat pekerja do ngamla ban yo I ndai tak kemat pekerja mesim yo I badai bu blai bu wan man yang hakli tia jonga tak mesim ru ka kemen dah bang tia ru nang kim step ru kemen tada ngong agajing ya kendu ke jonga bu try ta am kalong sia bangadon ni kata real encounter yu try am kendu bat sakawe kamba ulai ngam ngalak ban I ikini biri ki sekret ki kwa ki dunga baro ngalak ban I klem dan kano ke ban pentut ya kajing im jonga bangan lak ban I ru mensua ngalak persyang ban I hi da ka bor di sebenar la I la akan mau sebenar la I la akan mau ndre ngaju duai pat blai hi penisi kan yang gini tah taksni nang dai men tau senam ka tau benai ba benai mi akan terus terik akan mau ba ngaki mestap ta marke ke jingmelin jongi ta marke mestap lech pan kanala ras kred ya am la di skred ya ndak tak step am ngasolingo ki mestap ngalech pan kana ya ru biang bai awan ngad shoot benian ngap takman di sya ana hadap di sya mungkin mau kita ke ibaro nang lech sana ru ngabiang ars ngila long tanga sutu nga hakabalai sngi nga kan matan nga ngala ban I kini ge baro kada bor jong go bor jonga nadu otak singa sutu ba utrai ular pendon kam te kajing im jonga ula khot sisa kajing im jonga ndu otak sngi kat bangawan sini sa poternat ru pastor la pendua itu ya gini git khot bible ya ru mangan pule ngasaj pule kita git khot bible ta kawe kesengi ru ngapuli kawe khot bible na kasam bai spa khat khandai sis pasan ketuka khot ketok amba ketien jengmi kelong syarak hakikat jonga bat kelong kajing sya heklen tia jonga sisa ketien jong trayong apa pule pingyo sya kita kajing sya bat nganget ru ba pi baro iba pe yakni ka program mentak sengi ka puternat ministry ru mestap na menmiet la ne hanu kono kapor ngai piru ki bak prej yakni pinyo jing penkhia no tra pinyo mat hi ki kamba no tra la da pipi ai na du ko do nur ko jong pipi ai ti su tra em pinyo mat ki ai baro ki kamba na ne sang ti jong u mar dem u wa thaw ya panang mat khando dem u bla thaw ki baro bat dem u bla thaw nga bat piru bat ngai ki bak prej yakni ta sengiru kin yo mat ka jing kerku kin yo mat sisa kumpa ngarung amat iki kamba no try ngai bapi baro pinyo amat iki ni baro bat kunju ni por ngai ka burang you try bat ada nguru iki ni ki badon ni ka puternat ministry bat kantami pastor mantai uram jing yoro ketang jisu pan amen limba ka ni ka jing phla ka ji ba badon rumbai ngai sha ka no ka jing ku ye ka jing ka jong fi ki bopet ha ka ni singi ba shisha ba unyo blai jong yu di blai ji ki kamba wara pren ka jingpang ka jistom ka jongi ka plate la bun banai abai la phai shu play uble wakta uble la kia ya ka jing ka jongi tara ka tin ka jong play ko kam dan ke bamla uble ba khai ka long ka bala
Ublay wangi syakri di ublay bakrau. Udah ublay badan bor. Abang ikut kerpa ikut tengah jeng upen emingi. Upen kia ya kata kajim kajengi. Teraku ketian ke ublay ke ongkot kerpa inga. Kafidang laban syam inga. Wat inga. Kapangan hajan. Kaktian ke job leka day menta bangin kot kerpa gani kerteng ke job tra bagin wat utrai menta kat bagin ang laban syam ini ublay yo kat sopoi ke por ke jim ke jungi larangi kot balangi wat nginum syam shu ini ublay takadaw ke por ke day menta ke jim penem ke day menta ke jim pen kia ke day menta bagang yet sya ke dalong ke jingker ku ha ke jim ke jofi ngile lang manduai ha ke ni ke sngi ki papet ini ke program ke jungi shisha yo fidana preng ke jingile yo fidana preng ke jim pang ke jing stom shania on ublay bet chenu play kaktian ke jong play ko na kesap na kemeti khaman shkilum na nukon ka jirap ka jonga ka wan tanu play bra thal ke beneng bar ka khando ka jirap ha ka jim ka jong fi kan wan tanu play kan wan no kan wan no play bra thal ki beneng bar ka khando ngin duai nam ta jong fi ha ka ni sgi try jisu ngi wan ka jong e try ne ko po ngi rai ngo sha ko try jisu ni ka jim phla ko try jong ba ka dan ram bai ko try ngi ra sung ngo sha ko try jisu ke ek ba me mel ale ko try ha ka jim ka jong i ko try melong play ko try jisu mo pen kala ko try jisu melong play ko try ba clown ko try ta don ma ko try me thep ka men sim ko ba thma ka don ko ba thma ko try ha ka ta ka jim ka jong i ling ba ka jim ta ka jong me ling ba ka jim pen ka do ka jong me ka wan ra ka jim thma ka jong me ha ka jim ka jong i ha ka yin ka sem ka jong i ko try ba kum joro ko try ngi bar ko try ba pet ko try ni ka program ka ni ka step ko try jisu try ada na preng jong ki ko try ki ya ling ba shibon ko try ka jim ka jong i ling ba ka jim pang ka stop ling ba ki krom ko try ka yin ka sem ka jong i try ngi duai ko try jisu ba melong me u play jong ka jim kia ko try u play jong ka jim pen kala ko try magi thep ko try ngi laban shania ko try ki kaling ngi laban shania ki kulai ni shania me ko try u play ba em ko try ta ngi kmet ki khamat shkilum na ko ka jirap ka jonga ka wan u play ba tha ki breng ba ki khndo magi thep ni tam me ko try u play ko try balaban pen kala ko try jisu ya ka jing em ka jong i ko try jisu balaban pen bang balaban pen tiang ko try balaban dap i ko try ka jing suk ka jong i ko try ba duai ko try jisu ba ta ba pen kendo ka jim ka joki try ki ba thrang i me ki ba sliang i me ko try ki ba thrang i ka jim kia ki ba thrang i ka jim em ki ba thrang i ka ta jing suk ka jong me ka yin ka sem ka joki ngang ya ba ki khat ka teng ka jong i ko try men pen pa le di ko try ha ka ta ka jim ka joki ko try jisu ba ma kiro ko try ka yoban sakhi ba ma kiro ko try ka yoban phla ko try ya ka kerteng ka jong i ko try jisu bagin long sha ko try ta ka jing sha nam ta ka kerteng ka jong i bagin long sha ta ki nong phla ko try ya ka kerteng ka jong i nam ong ko try bagi phla ka kerteng ka jong i ha khamat ki breu mer ko try men phla ka kerteng ka jong i ko try ha khamat ko pa jing ba bane ba ki angel ki jong ko try na do wai ko try jisu me ko khu ka jim ka jong ki ko try ko blesh bol ko try ka jim snake ka jong i ko blesh bol try ka jing ai e ka jong i ko try ha ka jim ka jong i ka ba man la si ni da pang ni ni bar thank jesus ko no prim jing amen yo na preng jofi Harga sni haba fi pej ani program. Yo boleh lakta laleki bertemai. Harga jim ke jofi. Yo boleh kutaro ke mesim ke jofi. Bafi ko ban plai ke bo boleh lale harga jim ke jofi. Filaban wan sini ke office ke potnet. Bafilaban aru kita ke jim plai ke jofi. Baki bobuan ki mesim ki bakodor. Kini yo ban snap ini ke jim plai ke jofi. Ba makiru kini yo mat ya ke ba fifla yo mat. No nu boleh bekerteng uji squeeze. Ko boleh shibon. Tetap dengan syam yang pada hui ke sini. Boleh ke jim sekolah kan bafi baro. Amen. Ngashikwa man pen kan mau yo pi hagani ka por ba kata ka long ba ka last date jong ka Bible school kadai hagani ka sngi sa jan ka khatsan tarik jong ni bunai July tading ta nga pen tip shafi ba pin wan shim no igi form ki jong fi ka sa stang khndiat one no shim no ni ki form one ban join hagani ka Portnet Kasi Bible School ba nga nge la PP1 Shisha pin yo jimentoy shibon pinang tip shisho ikak tin ke jong blay amdang pin chu tip pin yo diang ru ya kata ka jing so tho kumlo pin ya lap ikak tin ke jong blay yang ning hikai kumlo pin ya lap kumlo pin kren ikak tin ke jong blay ba kumlo pinang la ban pin snow ikak tin ke jong blay ba pipin long sha kita kiba la equip la ne kiba la hikai la ne kiba la pendap kiba la pentibet shisha ha ke tin ke jong blay tadeng tang kwa banong fi one shim no ikak form namar Haka sweet Saturday ketika last date bang tanya sedang nak ki classes yang isu up tanya feel ese ketika cing betip ya pi one buteng lene one ongan sale apa le no mentakar baka por kadang dan trau dan kam ya pi kalen ka ka berli ginong tray ki khendiat bar nganget bagi kita ginong tray dai ma pi one shim yang nega form join yang nega Bible school bo try penon kam borba fi ba kam tam ngi me ki sngi ki ba khado bodon kam sha ban ya lap ki tin ki jong blay penon kam borba fi one shim nega form blame kar khu fi ko blay shibon amen